Haga jing lai kai Champion League quarter final leg 2 ka Inter Milan kalala ban penlim leng baga gol aggregate da san lalai Persia ia ka Benfica. Haga wipat ka jing lai kai ka Manchester City kalala ban penlim suk ia ka Bayern Munich leng baga gol aggregate da sau lakaway. Ban leng baga ka jing job ka Manchester City kan ia kendu semi final Persia ia ka Real Madrid kat baga Inter Milan kan ia kendu Persia ia ka AC Milan. Haga jing lai kai Super Cup hapring ka North East United Persia ia ka Churchill Brodar. Haba pai syakari ka jing lai kai ka North East United kala yo pen ki jar nengkong haga minit ka ba arp nyau leng ba u Jordan. Bat sa isin u Jordan la yo piang ban Thep ia ka gol ka ba ar haga minit ka ba sau peulai. Bad haga kelamit kata haga minit ka ba san peway u Jordan u badai player na Colombia u yo ban Thep ia ka gol hat-trick haga ni ka jing lai kai. Henry haga minit ka ba san peusan u Fernandes u yo ban Thep ia ka gol ka ba nengkong jong ka Churchill Brodar. Batang hadin san minit kata haga minit ke bahan riu peu sa isin ke Churchill Brodar kala yo ban Thep ia ka gol ka ba ar lengba u Martin. Henry haga minit ke bahan nyau peu u Jordan le yo biang ban Thep ia ka gol ka ba sau ka jong u bat ka ba sau na ka banta ka North East United haga ni ka jingile kai. Haga minit ke bahan nyau peu pra u gani nigam le yo ban Thep ia ka gol ka ba san na ka banta ka North East United. Bat shwa ban kut ka jing lai kai ujitin ulayo ban Thep ia ka gol ka bahan riu nak banta ka North East United. Bat leng bagari ka jing job ka North East United kadang ne akhli du jong ka mid ya keng point jong ka group D. Haga jing lai kai I-League second division ka Shillong Lajong kadang peteng ban Korea ka jing job hadin bagalala ban pedlim ya ka Diamond Rock da sau lanot. Ya gini ki sau gol layo ban Thep ar gol da u Hardy Nongpri. Haga minit ke bakat kendai bat haga minit ke bahan riu peway bat marshi gol layo ban Thep dau karbudon haga minit ke bahan nyau pew bat u reng klem haga minit ke bakendai pew plus iway leng bagai ke jing job ke Shillong Lajong kadon kli du jong ke mid ya ken point bat katam ar point ya ke bawan haga kerdan ke ba ar.